khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka HITO ka la khot bad wer ïa ki paid nongshong shnong jong ka thaiñ Pynursla sha ka jingïalang paidbah ha Pynursla parking lot ha ka 16 tarik u bnai Rymphang 2023, kaban sdang naduh ka por 12 shiteng mynsngi. Ka thong jong kane ka jingïalang ka long ban pynsngew sha ki paidbah ïa ki mat ki jura kiba ïadei bad ka election ha kaban jied ïa ki dkhot ka ïing dorbar thaw aiñ ha ka 27 tarik u bnai Rymphang 2023. Ïa kane la pyntip da u Publicity Secretary ka HITO, u Bah Shongdor Thabah. Ka pynshai ha ki paidbah babun. To ïa sngew kein mynta, ïoh phi ba behadien, ïoh ba ki khun jong ngi kin long tang nongthoh dien. Seng HITO ka pyrta, hei to da ïa sngap, ba ka khwan myntoi ïa ngi ka ïeng ïaram, ban suk ki ban sa wan sha kane ka pyrthei. Seng HITO ka pyrta, to ïeng kylli kawei. Ban suk ki khun jong phi, ban suk ki khun jong nga, HITO ka ïai pyni kylleng ka ri Khasi.